Hato pila se banget ba kini ki arngut ki riu start bat ki syampang ki ba he spa tam ha ka perthei pratip kerteng kum u Elon Musk bat u Mark Zuckerberg ba kindon ka jingyale hapo Nevada hapo Las Vegas. Hato pinget nya em ba kini arngut kin sadon kata ka jingyale kum ka boxing UFC. Om syam latip kai kadau ka penong yaki bakin ya shun kumne hadu bakin ya poi haka matchbox ban ya show en rai la yeto ba Elon Musk ulapha ya ka message jong u hapo ka Facebook page jong u ba endon ka jingyale persya hapreng kini arngut kai kadau ka bala penong yaki hadu bikin poi hadu ne uput sam rai om syam latip ai kini kalong ba lapen saki hingba ka Twitter akau keba lapha da Elon Musk ya u Mark Zuckerberg bakin don ka jingyale ba shirkai hapo case bok match UFC